Kadai hakasin ka banang kong haka history jong kani ka tournament FIFA World Cup. Kabakini ki South Lee kiri kin sahab ban yikun persya haka semifinal kata kiri kibadan tang hapo ka top 4. But haka ne ka video ngin yas ngap kumno ajing keren Lionel Messi syapang ka England. Haka bayi baka day kasin ka banang kong haka karir jong Lionel Messi ban yikun persya iya ka England. But haswa ban sedang ia kena ke video ngakerpat ipi kiparlok ba pin ngop haban subscribe like but press your bell icon tehoit perlok mentah habang ipai syakini ki South Lee kiri kibalala ban qualify syaka semifinal jong ka FIFA World Cup jong usnem arjar arpunriu kata ka Fran ka ban sahaban ikun persya ia ka Spain ha ka semifinal but ka Argentina ka ban sahaban ikun persya ia ka England. Kaba kani kadai kasin ka banang kong ha ka FIFA World Cup history baya ka semifinal jong ka World Cup ansay kun tang dakini kiri kibadan hapo ka top 4 ha ka ranking jong ka FIFA kata kat kum kelas update jong ubnajon ha ka khatway tarik ka Fran ka wan ha ka kerdan ka banang kong ka Argentina ha ka kerdan ka baar ka Spain ha ka kerdan ka balay bat ka England pat ha ka kerdan ka basaw. Syuk kadai hakasin ka balay babarok South Lee kini ki champion barim jong ka World Cup kin hab bani kon ha ka semifinal kumta ha kini ki jing kon semifinal lakmil ti bha bakin selong ki jing kai ki ba itanat namar barok South Lee kini ki tim kilong ki tim ki ba satar bat kumba ya ka golden boot jong ka FIFA World Cup ro kadon ka competition tang hapdeng kini ki lai teli hi kiri katau Hurricane bat ujud Bellingham mat nrugol hakane ka World Cup kilala aban tep lepa nakaleng ka England ukilian Mbappe pragol lala aban tep lepa hakane ka World Cup nakaleng ka Fran bat Messi ru pragol hakane ka World Cup nakaleng ka Argentina kaba mantau Lionel Messi udang bat haka kerdan ka banang kong kumutaw all time top scorer haka FIFA World Cup da kabaw ladan hadu arpuwetli ki gol haka World Cup. Bat mentaru Lionel Messi udang bat ia ka record kumutaw rangil ka ubabon assist tam haka FIFA World Cup kaba udan sipeu assist menta bat ia kini ki program yel ka jong ka semifinal ansas dang haka khat sautori ka Spain Persya ai ka Fran haka por khat Argentina senya bat ka Argentina Persya ai ka England pat kan sadi haka khat santrik haka por khat Argentina senya kaba hakini ki jingil ka ansa shim yakarai mano ban poi final but habang ipai nakalyang jong Lionel Messi kanay kadai kasin ka banang kong haka karir ka jong ba unsa haban ikun Persya iya ka England Lionel Messi ul ajing keren halor ka jing ikun Persya jong iya ka England da ka baulong ba umpat juil ka Persya iya ka England kumta kandai ka jingil ka kaba karpang Syuk long baki jingil kai Persya iya ki kenhunri ki bahe kilong ki ba kerpang bat kadai ka jingil kai semifinal jong ka FIFA World Cup bat ngin sapan krep ha laong Lionel Messi bat hoit perlok iya kini ki program il kai jong ka semifinal ansas dang ha ka Tuesday bat ka Wednesday kataru hak por khat Arsteng siteng senya